hangi kung sipara snok tilang kawe si telingin yefrei that Jisuan hangani ka por mentang kwa mani kren ni ko ka subject na sngo ka long ka badon kamba bagata ka subject ka ba ngit phya bani sha skor ba ban shim khiaru ya gani ka jingkren hangani ka por ka mamanta bagata ka subject ka dai ki ai kita ki daw ki ba penjat ya ka jat ben rio ki daw ayu lani ngala banong ka ba penjat ya ka jat ben rio shaban kren kita kwa ban ai khublei fi ki nong snap ki nong pet ba ki nong sha skor ka ktien ka jong blai fi sha skor ka ktien ka jong blai ngai ngo yu blai ba fi et ya ka ktien ka jong blai fi et ya ka jing chakri jong ka potnet fi et ban snap ya ka ktien ka jong blai ba ngai yu blai ka khu fi ba ngai ka video la long ba la fi la ban share la fi la ban priang ya ka kubor ya ka jing kai ka sngi kan long ka jing ku ya baro alang ki kita ki daw ki bala ban penjot ya ka jat ban rio kebenin ko ngala ban ong kadai ka jing ya bishni jealousy ka jing ya bishni kanu no ka jat ban rio ka bayale paramaki kanumla ban thrive lene kamla ban saiso kanumla ban kanumla ban manba ada ka don ka jing ya bishni tadeng ta ai bangin check yelade yo bangi don ka jing ya bishni na paramangi ka jing bishni paramangi amkran ka jing bishni ya kiwain re paramangi shwa parado prasnam lalangi don ya ka jing bishni paramangi ka jat ban reu kanum kiu shano shanoro ka jat ban reu kanum poi shairu ladangi dang don ka jing ya dat ladangi dang don kata ka jing ya iu au hapo jongi ne hapdeng jongi balada weu kiu ladangi kwa ban kiu lang ta wei le sha ne ma phir phimla ban tolerate ne phimla ban sha bo ki wei ki kiu ban kawan ka jing ya tan kawan ka jing ya penhiar kawan ka jing ya pensneu lada ka dei da ka kam ne da dei da ka ktien nya kren ben nya kren kho i ba kiu wei las da man kren ben ne de her wei ru is da man kren ben tadeng ta don ka jing ong man shwa ka ong ba lada ruspa ki ong ba dei men sho no lada dukru ki tharai bo dei nong tu tadeng ta kum kata ka jat jing long ne kum kata ka jat jing perkhat kanum la ban kan tiu ya ka jat ban riu kanum la ban kan tiu ya ka ri ladang idang don ka jealousy hapdeng jongi tadeng ta banwan ra ya ka jing man bha ka jing kharoi ka dei ka wei bakata ka long bangini kan tiu i wei wat ai ba kan tien jat ban riu lane kata ka jing it jat ban riu kan wan tang na gar myang shintur bon sing isu snow it jat ban riu hanrei to kli yala di pat shishangi it nem ya ka jat ban riu ne ka don tang ka jing ya bishni ne ka don tang ya ka jing pihun ne iwei bala ka long shisha komta kane kari ke jongi la tikna bet kan sangam segeduriau ya ka banginom la ban khlepat ya ka peding ta ai bala dangi it shisha ya ka ne kari ya ne ka jat ban riu ke jongi ai bangin yo ya ka mensim ka batmai ai bangin yo ya ka jingmot ka batmai bala da kita ki wei ki kiu ngin nang support ne ngin nang yarap ne ngin nang bo jing duai ru na ka banta jongki bala dangi i ki wei ba ki hiar ngin ai lang ka kti ka mon ka diang ka jongi ya ka bangin ya rap ya ki bangin ya kentiu lang iwei ya ka bangin don si shai kata ka mensim jong ka jing rap ka mensim jong ka jing snowlem ka mensim ka jing snow it ba ka mensim jong kata ka jingmut ya ka bangin kentiu mdei tang bangala biang ila di henrengan pen biang lang iwei kani ka jing shisha ba ki perlok jonga ki bun ba ki badon na po Punjab ki badon na keleng bar ngai ba haba maki am kilet sigiwei pa kiri parang de ndalayo rung we am uyalam lang perlok uyalam lagi bahayeng ke basam bandon lang sata balada ka ta kamai ka ji ka biang am khat lang ikiru bakinyawan lang sata banya trei banya kta banya kharoi lang banya man bahalang kemen tang banyo marwe henrei un khat lang iki bahayeng ke basam banwan banya trei lang syagata ka jaka ka badon ka jingkerku umburi ya kata ka jingkerku henre uya thu lang iki wei de ya kata ka jingkerku baki wei kin yo ban mat lang baki wei ru kin ya biang lang kin ya bit lang baki ya rispa lang tading ta ladangi ngiyo ekalat ladangi tip baka don ka jingkerku kata ka jaka
Ni hakata ka jing trai ka bangi don ngi thu lang ki we mde ban buri mde ban bishni yo kham keu no utai yo ba un kham bit ubiang utai tadeng ta ladang idon shisha kum kata ka mensim ka jai ban riu ka nompoi shairu kata di ka poin ka ban kong ladaka jing bishni ka dang don ka jing pihon ka dang don nginom la ban keu lano ru ka poin ka ba kata ka poin ka dai ka jingya buram markel yang ngi kini kisngi kani ka mensim ban buram yaki bahe ni ban buram yaki nong yalam ni ban buram yaki ta ki bala kham shwa kamdon ngim buram yaki ta ki bala arab yang ngiru ngim ken mau ya kata ka jingle ke jongki balada lada amdan maki ngim la ban long kum ne kum bangi ngilong kadeng ta lada ngim don ni ka jing buram yaki ta ki bala hashwa ladang im dan kata ka jing buram ya kita ken kibla le kat ni na kam ta ka jing im ka jongi le ka nam poi sai ru dadeng ta na kwa ban pen kan ma fi la don ki no hikai ke bala hikai ya fi buram ki no hikai ke jong fi la don kita ki bla ya lam ya fi la ne ki bla ya rap ya fi kan ma ban smungu iki kan ma ban le bha ya ki ru le se ki la kham rang ba man ta le se ki la kham temen man ta le ye kendo yaki snongo yaki le bha yaki la ki don kam yakano kono ka jingerap na marhagawi ka sniru la pila le bha yaki we la kita ki we kim snongo yapi kan mau ba kam dei tang kata ka ba uta uba le bha yafi u khmi lenti ka jing snongo ka jong pin re la da ngim le am kawan ra ka jing tim da ka taru tadeng tam dei tang mangi shupen kemen ni kita ki ba le bha yangi re kata ka jing le ka jong pi with the right attitude ni dah kata ke jingmut ke badai tapi le kata kawan ke jingker khu ha ke jim ke jongpi bahkan long ke jingker khu ru ya ke jelahi barok ke bai gini kisngi la ya thu yang we riurang ba yong ngadang ya helenti dan we khna wong iba dan jiprot tei ba la smol ngoi yong me khna menut kum no pan jingprot nanga tau khna wong la don ta ai bet ken la mdan ta ong mdan hadu ba ilas ngolengok ambo khna baret upan jing proit na i para ba imla ban ai ukren lagi kitien gi ba ule arang ba ban umdan jing buram shu te bagane kata raw la dang idon ya kane ka mensim jong ka jing bamburam le ne ka mensim sarong ka mensim jong ka jing bom sngongo ka mensim ya ka bangim don ya kata ka jing sngo thu bala dam don ki ba he ngim long te kum ni tada kam don ngum kata mpoi se shairu baro ngi haban smutu ngi haban itu ru iki leaders ki jongi bunsin ngim ju itu iki leader ki jongi dai mano ngi sngo baro ngi ki leader lut tadeng ta laong bahang ni hajla jongi kade ke jela ka yo nam bagai ke jing yo nam kade ke jela ka buntam ki sang bahalang baro leader sudah baraga politik su ngim i badon leader bam burom hiru ye ki leader nada dei haka balang nada dei hang nong no haka long yeng long semru le si kala ban long kumta ba ki khun kim boram ki kimi ki kpa le si kita ki kimi ki kpa kim dan ru kita ka jikai ba ki khun kin boram ki ki bala he ngasngo ba ka dei ban sedang ku mangla kren borosh kata sedang na yeng ngi haban hikai ngi haban nurture ngi haban pen i kata ba dia pi ki bala sngo tho hap dan ye kata ka mensim jo ka jing sngo ban boram ye kita ki bala hashwa ban itu ki leader ban penrit di hapo ki leaders maktin ke jong blai ong de blai batung ki leaders taladangi kwa malong leader hi dala di syai mano ban yalam da long leader lut am asakma la da hayeng babun leader am ka yeng ka sakma la ka khamir de leader khpar de leader am ki khon am ki yoman badeng ta ka yeng kan sajat kalong kum juru hake imlang ka salang ka jongi kalong kum juru kelum kum ka ri bat ka jaj ban rio kata di ka poin ka baar buram ya kita ki bala hashwa ne to itu ru ya ki leader ya ki nong yalam ki jongi ya ka ba ki dei ban yo eta ka buram ni haban ai ka buram ka balai nga kwa ban kren ba kata ka dei ka jing arsap ladang idang dei ki bri ki ba arsap em ka jing arsap em ka dei ka jing shun yo play u play ukran ba jisu ukran direct ki parsi ong ba pi ki ba arsap ki bi shule ban i dang na karmiang suntur yo play hin re ka donut ka jinai ngamtip kanu ngut sisa bangi iet yang nega jat menriu ke jongi ngamtip kanu sisa ngi iet yang nega jela ke jongi manong bangi iet jat menriu ngi iet dri
shisha sengiit kata ka de jingkeli ngiit shisha ka ne jela ka ngiit shisha kita ki paradok parasnam hatu ngiit shisha ning isu it tang ka shinturna ning isu it tang kata ka bang isu kran donut ka jengai ka jingkran ani sengutenat shisha ka baka donut ka jengai blai isi ki arsap bala ka jela ka don ki riu arsap ka num kiu lanu ada ha ka jinga treilang lada ka de hayeng lada ka de ha ka no ka kam lada ka de ha no ka seng lada don ka jing arsap ka num poi shisha iru Ding tang kwa ban ong ifia ka ne ka sngi to ai bangin sngo tho baka man siam arsap kawan ra shisha ya ka jing tim ding tang kwa ban ong ifia ka ne ka sngi mdei banga kwa ban hikaya phin renga shupen shat jingmut balada pi kwa shisha ban long ki ba bit ki ba biang ki blak kerku ada ka don gani ka man siam arsap ya an pan kan ria no mdei ban thiang tang ka tien kat baka donot ka jangai la pi et jat ban riu et shisha Tapi it shisha yang negeri, it shisha nak dekat donut. Kamen toy ngi ban sukan mau ki riu it ri. Ban kan mau ti rot sing ban kan mau ki yang nong ba. Kam tan jingmot ban sukan mau kata. Lemda. Ngi don shisha kata kamen sim ka ba it ri kum ba ki it maki. Tadeng ta kata ka dikawai bangim de ban don ni kamen sim jo jing arsap. Ngim de ban don ni kamen sim jo jing arsap. Ka jing arsap kan non ra ka jing tim. Tadeng ta ba it do ka donut. Tapi la kular nduk ka donut. Da de ban le nduk ka donut, amde ban shule tang ban chupen pau shabar. Amde ban shule tang ban chupen i ba nga it jat ban riu ne nga it yi paradok parasnam kam dei kumta. Re ba it ni ha ban pen i si shan nduk ka donut. Amde bang kwa awan ra ka no ka men sim communalism hang ne re nga kwa ban ong ban ye it shop para mangi. Khin ke jomblai ka kran de kata bangin kam it yi kur jong ka jinget kamut kita ki ba kam hajan em ngin kam it yi kita de. Baladang ide sisa kita ki breu ki ba it. Kamu ingin nang ban it. Ba kata ka jing arsap kanam dan nangi. Kajat men riu lada kadang dan ka jing arsap kanam la ban kiu la noru. Saka basau. Kajat men riu lada kadang dan ya ka jing perkat. Ka ban yo jing metoy tang shimet. Kataru kan wan ra ka jing jat. La fidan ka position ka bahaya. Shim kabu ya kata ka position ka ba pipidan. Wan ra jing kerku kan ya baro ki badan ada pi don kirit kiria don ki kam ki jam fidan ka position bala ban I come ada fidan ka position ban yarap ada fidan ka position ban le ada fidan ka position ban thau ki an ki kanun le ya kata ban long ka jing kerku ya upai lang ban long jing kerku ya ka jella to ai bagani ka mensim kwan lalot ni ka men sim perkat shimet kan lach no ate ladang idan mi ban perkat tang yela di kalau mi tik kumba pikat ya kan nyut na ying la jong pite saka ka plau jong upara marjan pi perkat tang bala khu yela di kala abiang hendak perkat lang te itu para marjan ru pi yo ya kan nyut te sepo ka kli te nyut ke de ban te sha ka plau jong upara marjan tang bala abiang yela di pim perkat cui kiwe kata dia tak nuksa bang IFP kanwan ra ya ka jing tim kanwan ra ya ka jing snosi kanwan ra shisha ya kata ka jing snew tadeng tal rapi biang ya ladi perkat lang kiwe ra bakir kinya biang lang tadi kata wat ai bagani ka mensim lalot dan ka mensim perkat shimet kan trikam hapin rito ai bapinya perkat bagani baro nginyo jing kerkulang tadeng tangi kren nakapor kata perkat lem lada kadai ka surok ka bapi pia perkat lada kadai ka ying ka bapi syong perkat lada kadai ka jakapuli ka bapi dan perkat ngakan mau kamen shwa ni perkat betang ka ban pen sniu bet lada sarkar ka asna ki bathrooms ka internet ngakan mau ka pulo men shwang to ni lai pe football ka don ka jaka ba ka sarkar ka apen kre internet ba hanrei la pen pat lut ya gitu ki komod 84 ya gitu ki sing setengah ben tempat setengah tempat jat la thau bha la thau internet rei penpat la sna bha ki jakar mo ki jaka ki parking lot ne ki jaka ki building ki internet rei ka bosmusi ka long ba dak umbia ya bia be hang tu pelong ya ka kum ka jaka tip ka ba kum lo ngam tip tang bal ayo ban bia su bia ba ngim perkat ya kata ka khoi kasuba ngim perkat ya kata ka kot ka khia pin lech sayo pin ibet pin rong parking lot fi ibet kan ro
la nyat rong internet rei fin ibet daki taki rong sao ki belabia daki taki kwai ki jaka keleng-keleng fin dapat mano penjaklia dei mangi namar boleh mangi perkhat tang elismet jaka tetnyut ngai ki don ki parlok ki jongi ki ba lek keleng-keleng ban lek perkhat ban lek ban pej ye tu kanyut balala ban pelaj ya kanyut na yeng berat asurok melelai berat sto melelai shu berat la ka berat baik klam dan jing perkhat ladang idang don ni kena mensiam kari kanom kiu lano ro masih perkhat bala alat na ladi bala khu ladi bala abiang ladi klam perkhat ikiwe kata kanom ra jing kerku lano ro bakatai ka dei ka attitude ban i bala da berat ikinyut tam bala alat ni yang la jong kamut ndei tang kata ndei ka bakam krau kolong ikata pelang ikiwe ki kamru kalong komta tam bala abiang ladi dak sto tam ba yo dak sto perkhat su ikiwe nasif yo ka kam taman yo eta ka kam phile da ke pas niru jin cha pim dei ban yo eta ka kam handai phile kata da ka bor na da ka ju bor rung nang ni nang tai don ki back door ki babon pim perkhat kita ki badai hok ban yo tang ba fidan na ka bor tang ba fidan ha ka gerdan ta gre kata dangi perkhat pi tang ya la di sai kan poi kata ka chat ben rio ba ka pon ka basan ka long ngihap ban iet ya ka kam ngihap ban iet ya ka kam kakam baro kadai ka boleh ai badeng ta ba ngiyo ya kakam ngihap ban trei hok ya kakam ngihap ban trei bau tau ba ai ya kakam bat kam tam ngin sngo thu ba kakam de boleh ai la dangi trei ya kakam to ai bengin trei no ka donot baro ngakan mau men syaru por shti kum to nga si stenat ben lek trei bela ngakan mau kan kui ka por lek trei bela la lek trei bela ngai de ngakwa bi ban trei ndrei kita ki bi trei lang kia thia te dan trei kum no kan hab shong lang bat ki mla ban trei marwai la pi trei mystery nga kwa banong fi trei hok ubreu bawan na kawai ka jela wan chani ka tulop ju ka ka barit ka ba khandiat handrei u trei hok balaruli phai sa snong dang yo ban thau yeng thau sam udang yo ban rai ka pisang sa snong ga jong u namar balai ba u trei hok ba unang man pelang ba unang ban kan show ubam khandiat uyo shibon bagade kata ka jing shisha ngi siong kit gulai bam hati kata ka jinglong ka jongi tadi kita nginang hab nang ban kan show kan diap ngi haban nang ngi hab don ya kata ka psychology of money nane mangi haban sungtu ya ka pisa kalau enggak bakodor tadi kita ladangi ngiyo ya ka kam bon stang ka pep bon stang ka shule syukor ka shu trei tang mendap Syai kan kiu kata ka jela ka jongi syai kan kiu kata kari baka jat ben rio ngam keren benya pi hinrei kata ka de jing shisha bala da ai kam namar ba smutna ban ai ki breu la jong re la da ai ki breu la jong ka sngi nen kong ka de ka sngi shong thaj bet la shong thaj de sngi sande ngam tip ha ka sngi sande balai la ya bu aj ne tip kum no ne la sngo thaj ban wan trei pa ka sngi nen kong tala pep man la ka sngi nen kong kamun ar hajar la duna ta la ka de ka san spa dengka ka shi sngi ta ar hajar ba findu ak shi benai perkhat pi hagi sisnam kalong kat no arp saw hajar pi ladu hagi sisnam kata kam dei ka pisah ka baret ka dei ka pisah ka bahe tadeng ta bun stang ka pep ka flop ka kam ka suki ka kam ka jing trei ka balde pen stat ka suki badeng ta to ai bengin long ki breu ki batrei stam ai bengin long ki breu ki batrei na do ka donot ngaken mau kamen shwa ngidan ka dukan ni ai to signboard yau tau we ujat ben riu ngarung nang men tho signboard ngarung si draw nga si pini ngambar ngamdan por ta ka por nga mau ipai ai how to we jat ben riu ya ka ba un draw ka ta ka signboard han riu pang no bat haba upang ngalamut trei ta ka kam upa da we riu jong upat ba un trei ka ta ka kam ai lat ba un simti mano namar wong ala simti kan pendap wala da kam itnat ru un riu simti hadin musawan pat mau un sa pen itnat ya ka ta ka kam kamun ailat baki wei kin shim ya ka kam shi sien bu la yo bakata ka dei ka psychology jong ki wei pat ki jat ben rio rengi pat habang idon ya ka kam rongi ailat baki wei kin trei kadai kata ngin trei ha ka no ka dor kan ta kata ka dei ka jing shi shang ngishu isi jat ben rio bat ngishu be kita ki wei ki buan hang ni buan ra development rongi be ya ki ngishu tieng bat syukran bi tang ya ta kin tien yo long marau shi long marau la pi tieng ben long marau em fin so long marau he namar ke pir khat aga jingmot ka tahi kan salong bet pitieng ben long marau pin long marau namar la akran te
Kajing ruai rubun mungkin selong merau kajring selong merau long merau. La perkat lupa ben long merau la long merau behi. Tadi kita kan mentality long merau kan long behi. Kan wan mera behi sekajing long merau. Tadi kita ublay kat ingi bangin long ki long merau, ublay la kat ingi bang long ki sim ki leng dok. Bangin long ki bah kli om ki bah tedong, ngin long ki bah lor om ki bah po, mdei ban long merau. Ta kadang ngim dei ban tieng jing long merau. La dangi treshi tom shisha. La dangi la lat na kata ki men sim ya bang ala kran dok men ne. Dangi lat na kajing bisni. Dan gila alat shisha, na taga mensim jing snow sarong. Dan gila alat shisha na taga mensim, jong kajing arsap. Dan gila shisha gini ka mensim, an train na dok ka donut, na dok ka mensim. Nan kaman kuslay, ya kita ki ai baro. Ngamtip ladang idang longsa akum ni ngamtip ka ai ka banja ya ka jela ka jungi. Bun sin ya kren ya kata ka election ka ban sawan, ngi kren ya kata ka ai ka ban saja. Rila dah ngingim lahi ban kala dala diam, mdan balaan ban kala ngi. Wanum ong bagi datang kita ginong tauan ki balaan pengkelai ka an ladangim kala mangi kamdan jing mut lano tade hing tang kwa ban ong ifia kane gasngi wanum kemen tang ka bap shuyo ya kane ka menta wanum kemen tang ka bap shuyo ya kata ka bo shui menta reto kala na do ka donot ai ba fin im ka jing im ka pen subhan kong yu blai sisen ba pen subha yu blai shisha kay kabanja apa sok bahai ki beriu kakam kal aroy kakam kal aman bah tadi tala da pia trei bella sok bah ban trei bah na duk ka donot da ki wi ki jet ben riu ki wan kandai baje wan no ma pi pra baje trei wat ju di biri than wat ju pek mobile wat ju tia sni than mar kata kan melak bon wan ra ka development ya pi na ma pi trei syukur de maka no melak bon wan ra ka development ru kita ki ba ai bella ya pi baru boleh na jerong wi lada pisukor pin sa bi kita ki nong bela pinum kiu lanu ro pin sakut sa bi kom ta wat kan long ke jing tim wat ki kun ki ti ki jong piru makiru kin sa ki nong bela kin long ki nong kling jong nore kin long ki nong tho ding jong nore kin sa shu long bi kita ki nong ra jong nore balai kawan namar mapi ki kpa wat ki kmi lada pi tre syukor ya ka kam ju ki wai padeng ta kwa banong ifi train do ka do not oblay ubayu i ka donut jang fi ublay ubayu i ka ta ka bari ka jang fi un ai nong ye pi ka ba pau un ai nong shisha un da kar khu ye ka yeng ka sam ka jang fi un da kar khu ki kon ki ti ka jang fi ki kon je pi kin long he long han ki kon je pi kin long ki ba khli om ki ba tadong kin long ki ba lor om ki ba po ba pi ni i ka jin kharoi ka yeng ka sam ka jang fi shwa hin khap rip na ka khmat ka jang fi shwa hin let no na ka ne ka prathai fi ni i shisha ye ka jin kar khu ka jang blai ka gm ka jang fi ba fi ni i ka jin kar khu ka jang blai ha ta ka pateng ka jong pi bangai anum kran thana ka ne ka por blame kar khu yingi lang ba ka ne ka jing kran ai bangin shim khia ya la de ai bangin trainer do ka donot ai bangin eat you try ai bangin kala ka bo mut shisha bangin lat na kini ki men sim jing dum baro ki batrai kam ha ka gm ka jongi blame kar khu fi nga kwa ban dwai ka ne ka por ya pi wei ka ne men sim jai to ka de ban let no ka ne ka men sim sha te sha khom ka de ban lat no kan ni man sim jing snow ba ga man sim ka ba snow tanat tang ha ga hi ha kan let no bing ha balong ban serious sha ha ga kam ngin long serious ha ga jing em ga jongi ngin ya dwai ngani ka por man ta try nga dwai nga ka khu try ni ki khon ki jong ma but try ngi snow yo ni ka khubor ni ka singi ko try bangin long shisha ki breu ki ba shim khia try la dang ngi dang long ko kon ra try ki breu ki ba super khat tang ya la de ki breu ki ba dan jing bishni ke jing pi hon lagi beriu ki bamdan ni kata ban buram ye kita ki bahaya lagi melong komta lagi ki beriu ki jaito ki jai pede lagi long ki beriu ki syukor lagi long ki beriu ki bam snow to ye ka dor je jing trai ngitip baka jat ben riu ke jongi kala jat lupa ngila long merau lupa namar bang ngila long merau lupa hau syaitan ha kata ki jing sate ke jongu ngila kala long merau so wat ha ka baken jador try ngadua yang kerku men pelat ngin ke jing long merau jong syaitan men pelat ingin nege jing long merau jong jing te jing khom jong ubaro bangin long ki breu ki ba eat iwe ki buram iwe ki breu ki ba rap iwe ki breu ki ba penret ki breu ki mdai ki ba sarong ki breu mdai ba perkhat simet ki breu ki perkhat lam ye ki we ki breu ki ba eat ya ka kam ki ba treshi tom ya ka kam ki ba le bha mdai ki ba le syukor ki ba train dok ka donot ban ngai try men de kerku try ni ka kubor ba yang ilang baro ki ba pediang ya ni ka ketien bakari ke jat benriu kanang yat kanang progress kanang yat bakanang long kari ke bakaroi kari sisa ke badap de ke jingker khu bala dangingi sedang mangi na do mentang ngadwai nge kerku try ni kon jemai wei pi wei baro
Mungkin syakri bahaya meru dak download mendai tang dak miang sentur. Da begini eat meru download dak men sim dak jingbot dak bor baro mungkin eat you try kumta. Hagar tengu jisu ngadwai ngadakar ku ifi baro. Amen. Amen.